Ka Kong Rona Khymdeit kaba dei ka MDC kaba dang shu jop shen ha ka election MDC 2025 na ka party NPP na ka 2 Nongpoh constituency ka la pynpaw ïa ki jingsngewnguh sha ki paidbah ka Nongpoh constituency. Ka la ai khublei ruh ïa ki nongkitkam jong ka party NPP, ïa ki dorbar shnong bapher bapher jong ka Nongpoh constituency, ïa ki Youth Fronts, Women Fronts, lem bad ïa kiwei kiwei ki nongkyrshan jong ka party NPP kiba la kyrshan met bad mynsiem ban pynjop ha kane election MDC 2025. Ngi shah eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ka jong nga ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïalam lynti ïa nga haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ka jong nga sha phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency lyngba kane ka lad pathai khubor ka Ri Bhoi News. Wat nym sngew ei ei ba ngam lah ban wan khublei ïa phi ha man la ki shnong da ka kti ka jong nga ryngkat bad phi. Hynrei nga kular ba ngan sa wan mih ha man la ki shnong, ha man la ki dong bad ha man la ki jaka kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi ki dorbar raid kiba pher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Ryngkat ki hima, nangta nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba khraw eh ka jong nga ïa ki rangbah shnong kiba la ïatrei ryngkat ryngkat bad nga ka por kaba nga ïaid na ka bynta ban pynsngewthuh paidbah kane ka jingcanvass election ïa kaba phi la ai ïa ka permission. Nga ai ka jingkhublei ruh ïa phi ki paralok longkmie, ki riew rangbah, ïa phi ki samla. Bad na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga shim ïa kane ka kabu ka lad ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ka jong nga ïa ki nongkitkam kiba shitrhem eh jong ka party NPP, naduh ka block, ki Women's Front, ki Youth Front, ki unit kiba pher bapher ha ki polling booth lane ki polling station kiba pher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka party NPP naduh nangtei napoh state, ïa kaba da ka jingshaniah ka jong phi, phi la bynshet, phi la aiti khlem kano kano ka jingartatien ïa kane ka party ticket napoh Nongpoh constituency. Phi la phah ruh ïa ki canvasser lane ki nongwan ïarap ban ai mynsiem lem ïa ngi hangne hapoh Nongpoh. Nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ïa phi lang baroh ha kane ka por ïa kiba la ïadon bynta na ka bynta ka jingïaid lynti ka jong nga na ka bynta kane ka election MDC 2025. Nga ai ruh ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki nongkitkam jong ka district ïa kaba phi la ïasynran ïa nga naduh ba sdang haduh ba kut jong kane ka jingïaleh. Te sa shisien pat nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa phi iwei pa iwei kiba la ïadon bynta, kiba la ïakyrshan shitrhem ïa ka Kong Rit, ïa kaba phi la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong nga na ka Kong Rit Rona sha ka local MDC jong ka Nongpoh constituency. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang, ka jingkyrkhu kyrdoh ka jong nga ïa phi lang baroh, khnang ba phin ïoh ïa ka met kaba shait kaba khlaiñ, ba ngin lah ban tei ka imlang ka sahlang kaba bit kaba biang, ngin lah ruh ban pynpyllun ba ngin ïa bit ïa biang, ngin ïa roi ïa par ha ki liang baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei ka jingsuk un ïai don ryngkat bad phi ha ki ïing ki sem, ha ki shnong ki thaw, ha ki dong ki thaiñ ki jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.